Kami Meghalaya kadai ka weni ki jela ka bajurba ka jing yapno je ki Khunlung ka por badang kha ba kam juru jela ka bajurba lan ka bajeleba ka jing khlatno je ki kami ha ka por ba kha Khunlung lan ni kata ka ba ki angka infant mortality rate ni ka mother mortality rate ba kada ka ba kongsan kadai namar ka jing bambiang ke jaka sumar sukher khamtam e ke jaka sumar se ki jaka nong kandong ni snotnat pat ba menen ka si ka rutarik unai wi arja apulai ala ban pli ya ka labor room bat ya ka maternity ward hapo Umroi Health and Wellness Center. Lala ban penulong yang ni ke jington kam ke bakong san je kilong kemi ke beli kha Khunlung kade de ke jar trilang jang ka Selco Foundation jang ka District Aspirational Network riboi bat komjuru ka Balang Presbyterian Umroi. Ka bala pli ki asli ki Kamra du. Amai ke Umroi ba daman bai penabari. Angkat ke nangru ke pat ke dorang ba kinong snong wat komjuru kit khat jang ka Balang Presbyterian Umroi. Nama dia kejing tayi kini ke Kamra la teru dekat ke jarak pisah ke Balang Presbyterian Umroi. Ikong me baris samsang pliang koordinator jang ke Selco Foundation ile tu ba kejing tayi kini ke labor room bat ke maternity ward. Kam de ke bal chutai kum kiwi pat ke jaka kha Khunlung. Ni ke latei kata ke rukom hakaba kan ke Kamra kan la ban adap ni ke la ban priang ya ke jinglong kat kim ki bor jang kamariang kenapa kalong ke jing saat ke jing sngai bat ke jing yada kham tam ki Khunlung bat ye kilong kemi ki badang kha. Ngakertek me baris kam shampliang bat ngade project coordinator ha Selco Foundation. Selco Foundation ka sedang ha usnam arhajar shipho bat ha Meghalaya ngila sedang mentrekam ha usnam arhajar kanyo ha livelihood bat ha health sectors. Te ka vision lane ka jingthu jingi ka dei bangin la ban penduna ya ka jingduk bat bingila ban train na bentak ban penbha ya kamariang lingba ka decentralized renewable energy ne ka sustainable renewable energy lingba ka boarding solar te hakane ka state Meghalaya ngilala ban solar power lane ban ai boarding solar haki arspa nyok teliki government health centers but hari bhoi nilala ban solar power lot ya baroki health centers kata sau pratiling te hakane ka sni baminta nilala ban inaugurate ya ka Umroi sub center labor room but ka maternity ward te hakane ka sub center kane ka labor room ka nishna kata ka rukom ka balong ka climate resilient room lane ka room ka ba kaya day nishna nani design hakata karukom kaban katkum ka jinglong jaka sun beneng ti kalong kumha ka jing katkum ka jing shit dan ka jing krian kata ka thermal insulation nilashna ya kanika labor room ti ka tunum bat kanika ceiling nilashna hakata karukom bakala ban yada na kanika jinglong ka sun beneng la ka day ka jing krian dan ka jing shit hakani ka labor room nila solar power nila air ikini ki medical equipments kumka radiant warmer suction apparatus berka spotlight ka peniyat lingba ka boarding solar lakna kita ni don ikini ki labor beds ki delivery kit bat ki footstool bat kumta terter tikani ka labor room ki don lightly ki Kamra ka we ka delivery room ka ba ki nongkha ki kha kani ka room. Second part kadai ka maternity ward lani ka recovery room ka bagi dakila adap kha nibu under observation 48 hours kila manshong lani bantia ko kani ka recovery room but ka we pada ka don ka waiting room ka bade shabar ka bagi ni ki patients kila ban shong shabar haba kila ban up lani shong kani ka waiting area ka bala arpat suki ki shwabikin kha te kunjurung idon ya kani ka sing ko ka ni ka labor room ka banyarap na benta kini ki ANM selin ki MLHPs bagian la ban pinkhoi la dara adep kani ka delivery idon ya kani ka bathroom mo na ni ka toilet na benta ki patients kiba one ban na ni kilong kami kiba one ban pinkha khalo ha kani ka bathroom na ni ka toilet Lip lala on pendapat langsung. Okay. Te hari bhai mengala ong ki don pratli ki labor room model labor rooms ki bani shna te nglayo ban inaugurate ya kani ka Umroi sub center labor room and maternity ward te sahnyo tili ka bani dang shna ba ki don ha ka prapo percent ka ding shna te in probably next month lashmanai lani ha ubnai January nila ban pendapat ki labor room construction